Te hang ne ngiyo i yai ne kong ba iwan ra e ki dieng thang na ka banta ban sliu ding ban shet ya une ujing bam khasi uputharo te manta kat ba irang sliu ding i pen kluit lupa ya ki ne ki jing tap sarau na ka banta ban long ready lupa ban shet ya ujing bam ubab ila pen krek te manta ngiyo i hang ne ba ila tiu ka shikat li he na ka banta ban kle ya ukhaw bat shet ya uputharo ka menta kala thnambha bat kala mitde hakaju ka por an pan khloi ro ya ki sarau bari ki jing tap uneu de khaw mandri ya ubala dep dung ni bha shida bor he hangne phila ban yo i ka jingkhia jong neu khaw ka long shipho kilo te menta ngin shem komba armok e ko paja bat ngin khle shwa khndiat yo neu khaw bat ngin king shiking kumne suki suki khnang ba un mix pha bat kane ka hadin katapat ngin sathe sa ko thnam hangne khnang ba un kala long pui hashwa bangin the e ko thnam ngin dei banda mix pha shwa ya kane ka mixture barok khoi te manta la dei sa ka por bangin the no e ko thnam namar ba kala thnam bha te ngin the no e ko thnam hakane ka mixture ka bala khle ukhaw par ko paja manne ngin the be shi dam kane ka da por te phila ban yo i menta une ula kalalong upu i hadin katapan ngin sathe biang sa ka paja na jrong ban ngin sakhle lang no yo khaw badang sa baro shida bor hakane ka kane ka kalong ka bala khle lang ka paja bat ka thnam hadin katapan in shem ya kasyang bat ngin king suki suki kumne hadu bakanda blend bha baro khat bat bat khaw te hadin bala dep khle bha yu ne ukhaw manta ula kalalong kumne phila ban yu i hangne une ukhaw bala dep khle manta ula long ready na ka banta ban shet nok te hangne ka mixture jong khaw ru kala long ready wat kine ki sarau bat kine ki jintap ru kila khloj te to ken manta in sedang ban shet nok shisyang ukhaw na banta uwai uputharo jing tap ngin ap shphang arphang hadu wo undai unom simpor reporlok ban i namar bakar rehem palat kading tang shphang hi ulalong tongin ya plet ban ngin pek la ulalong na amenta o em umpat long hap ap sa shphang pen kloj biang ya kine ki jing tap sarau penrehem susu kading kenang banduk i kloy tongin ya pelit biang i kop kumba ula long hoat ken ula i the biang sa siang batap biang ya kajing tap in continue ya kane kaju ke proses nadu basdang hadu bakut kajing shep te kumba phila ban yo i hangne paralok yo une uputharo bala dep shet ngila siang da katrap bat ngila shubu kumne da ulan khnang ba un paja no haswa bangin song no yu hakasla hila ru ban yo i ya ka jingtre sitom jong ine kong iba shet jingpa isya ya ka ding ka baklut tartar tang na ka banta ban pen i tikna ya une ujing bam uba isyat bat ya une uputharo balak peja mentangin bu sertap kumne nak benta ban song no ya kini ki barang saru ngin le kumju he santeli ha kasisong
bat kador kalong san pho tengka kat no ka jing internet ban pej ya kini ki putharo ki balade bu sartap kumne. So this putharo is now ready for packing. Te yau deu jing pam la dep shed lot baro bat la dep bu sartap lot mentangin ya song no la ship san teli hakashi song bat la song hakasla kumne sate pat da u elastik da ujri. Bat git buno hapok ria da kumne. Te kumbang ala dap yathu haki previous video ki jonga. Baya kini ki jing bam khasi. Phila banyo hangte hajayaw pedang. Hasenda jong ka Meghalaya Rural Bank. Bat kumju ru hatham yaw mulong hastan taksi law sotun. Te kino ki bakwa ban thiet ekini ki jing bam. Phila ban lit thiet haki te ki jaka ki bangala dap ban yathu. Hadien bala dap song lot yaw new jing bam. Ula long kumne kat no ka jing internet ban pej te tangkat ne hingan penkut no ngin saya syambiang ha ka wai pat ka video khoblai shibun.